Sdang Hiar COVID-19 ha kajalla la rakhai na kajingyo ha kashisi kala nang hiar. La rashim na kajingyo ha ni katayo baladep kum kajingyo ka bahadu shispa arpun reungot. Menta kasi ka arpasantarik unailar aja arpo Sdang Hiar thamai hadu ka porch pho bje step ka long tang khat phrangot. Ha kani ka ju hi kasi ki block koi pat ki long shiphongot. Da kajingyo thamai kini ki khat phrangot ba kajing koi no kini ki shiphongot ka jala megalaya hadu ba pinmi egani ka khubor ka don shiaja khandai spa khandai south li ki positive case shiaja shi spa propinyo tali ki active case news spa khandai tali ki recovered case ba phrangot ki block khat no na kini ki shiaja shi spa propinyo tali ki active case ke RiKhasi district ka don news spa propo tali ha ka ba ar spa propasan ngot ki de na ka armed force but paramilitary force but south spa khandai pasan ngot na ki ru pai ba ka west RiKhasi district ka don South Phulai tali ki active case, Southwest RiKhasi district Kawai, Ribhoi Khandai Phulai, Nakaba Aprasawat Kide Naka Armed Force with Paramilitary Force, Bandrip Khandai Ngut Nikiru Paitba. Ka West Sdang Hills Kadon Artali ki active case, Ka East Sdang Hills Kadon Kharar, West Garo Hills Ar Spa Arpu Southali, Hakabashi Spa South Pinyongut Kide Naka Armed Force with Paramilitary Force, but Nyo Pinyongut Nikiru Paitba. Ka Southwest Garo Hills kadon South Ligi active case, Ka South Garo Hills Kharar, Hakabashi Phongut kide naka armed force with paramilitary force, but arngut kiru paitba. Ka East Garo Hills district kadon Lai Ligi active case, but ka North Garo Hills district kadon Khalai Ligi active case.